Haki juk ki maman shua ki ong baka kamu ublay ne syakri kalong ka kentang. Hare ka juk ka mamanta balay ka jing syakri blay la nyaw baka day ka potam. Mensyuai ubri ubay syakri blay kia ro kia nam ki ay burom kat syaba ulayt. Henry mentayo ubri ubay smart bat kit kia ya kamu blay kiong ule start ule menle. Ya tu khana ki teman mensyua tang syio iu nong yalap tin blay ki priu ki keman ki sngobha ki ong ki ya tu khana parlok mene ngayo iyo priu jong blay bawan kai shane jong shinong jong i ka juk ka mensyua ya ki nong syarai kalong ba ki priu ki buromba Henry ha ka juk ka menta la ipla hadu kata por mensyua ba ki pastor ki teman besan ki wan rung kai teng teng haying jong ki prabangai ki prabangai ki sngap jai ya jing thu khana jong ki ong sano haying jongi menda shimit bagi kwa sngap ke jing hikai jing thu khana jong ki Henry haka cuk ka menta ni thaj balai no pastor teman besan usa slam balai ummi syu na ying man mensyua jing kran jong ki kat chabalai kat chabawan kalong tang shibhang ublai lantar ki singi jing im jong ki hato philaban kali balai kine ki ki ja kumne hakine ki por hato ka juk menta kaya phermo bar ka juk mensyua khamtam haka jing syakri blai hoi ka juk ka kala Henry ka tin ublai kam juklan satya kane haruki bom jukut da balai ki briu kim buromat kim nyau kentang syu ya ka kam syakri blai jinggar khu de ki khmat kim la ban yo i badaki ti kim la ban teba dai hang ta ya ka kam jang syakri blai ki berat bat kim kwa syu ya ka kamet kadon haying mane ha ka jing syakri blai ka donot barka jimut jum perkhat ka ngam syathoi ba jong ka perthai ka chabalai ki kren ya khana tang shphangi kam ki jam ki lak ki klur ban roy ban kiu ban im pahu pahai ban treshi tom ban yo ka jing start ban im suk im san dai hang ne uksu yu rongno e ka man sim jungi sha ka jaka ba tum ba kenja hang tau khruwa ya ka jing im jungi hadu bangin da babe la ka jing im junom la junom sherda